Kisan teligi sang ki badan ha ka kenhun safe nyotap mission mendaga singi ka khandru terek unai wing arja arpuar kila bo daga jing dawa syaka sorkar baka daiban penkelano eka standard operating procedure SOP ya ka jing I license naga benta banti yau dau yong hapo ka jela Meghalaya. Habe keren bagi lat pathai kubor u president ka nyotap youth council uba Robert Kharjaren ulaong bakat kum ka SOP ka don ki kendon ya ka jing don kam shwa ban yo eka mining license bat ban yo eka license ka don kam ban don ka jaka pasis pa hektar bat kane kan bu jing shiboni gibrio Shushu uba Robert ulaong bakani ka jingle jong sarkar ka long kumban penslur ya ka jingle benami daki bar jela banti yau dau yong hapo ka jela Meghalaya ti ka jingwan ka jongi mentang sngi ak beri bat ka ni ka press conference tadi ba mentang sngi nak leng jongi ki santri seng nila bu ya ka demand ka jongi ha u chief minister bat kumjuru sa udip chief minister ya ka ban penbet bat penkala ya ka SOP dan eta ka standard of operating procedure ha ka beri bat ka jing ai ya ki license namta dau yong haka jela ka jongi ka sorkar apo ka jingalam jong ka NPP haka santri unai match arjar huai ka penmi ya kene ka SOP notification hang gazette but kakum kene ka SOP ki wanra e ta kendon ki batai e ta ki kendon ye ki jingdon kam ki ba ki nong apply ki de ban penbiang haswa ban yo ya kata ka mining license tiki don shibun ba ki kendon ke ba ki labu akan ni ka notification ke beri ke office memorandum but ki don artli ki mat ya ki ba nak den jongi ki santli ki sengi sngo ba ki de ki ba kata adu kata ya ka ri ba ka jep ru but kumju uru ya ki nong song slong jong ka beri no ba ka jalam khilahi bro hoi habang ni pensiong nong rim ya kan ni ka SOP ke bagi dan ni nomla benlen ba ni habat ong ba kan ni ke SOP ke dei ke balasna da ki ta ki high level na benta ki high level bat jong ki high level beling ong phi ba kan ni ke SOP ke dei by for and off the high level namar ba ha ka wei ni ki kendon ke bagi bu ha kan ni ke SOP ki ong ba ban apply ya kene ke mining prospecting license ban yo ya kata ka jingti dawyong ki beru ki ba apply ki habandan ke jaka ka ba omduna ya ka chispa hektar ti chispa hektar ngila de busung thu kala de ka jaka ka ba he ka ba yar but kani kalau bu jing ya shibun ba ki beru ki bala imja na kani ka kam ti do yong nak pos ak por don ki beru ki ba kwa ban apply ki license ki don ka khndo hendrai namar ba kim don ya kan ni ka khndo ka ba poi hadu sispa hektar ka penlong ya ki banomla shu ban apply ya kan ni ka prospecting license ti pisung tho monu bala bandan khndo hadu sispa hektar kemut tang katu ka ningut ha ka jalam ak le bro hoi ka bomut ba kan ni ka SOP kadin namta ki high level lasna da ki high level na menta jong high level bar kum bakalong ya kani SOP menta la kam try tang da ki high level ti kani ka SOP menta ni kongdu ka e ga jingkta ni kongdu kolong ba ka pendu no ya kitu ki breu ki bala imja na kani ka kam du do yong bro sekala ka wanra menta ya ka disparity la ne ga jing appear ya ka yo ka ka ba kolong ba kani ka SOP ka elat no satang ye ki he spa but ki company he pan banwan le ya kane ka business do yong haka jala ka jongi ya ka bangi la ya le ya kane ka kam la slam ba de ki brew ki jongi but khadu e kalong ba kan wanra ya ta ka jing ya pher haka jing yo benta ya ka spa ka pho ha ki liang baro but ka ba kham sulungo kalong ba haba ka jala ka jongi ka wanra ya kane ka SOP Kim Shem Lobut ia ka rule lani ia ta ka mineral concession rule 1960 jongka sarkar kami hakani ka 1960 rule jongka sarkar kami ki ong ba ban apply ya ka license om dei ban duna tang 100 hektar kamut 100 hektar hajrong ni haban yo
habdon ke jaka bat salak ban apply ya ka prospecting lesson hari ka jala me khlia ka jongi pat na kata ka 100 hektar ka penkius dan chaka hispa hektar tila dangi pe ya ki jinglong ke jingman jong ki rilum ha khasi jate hil ne ha gor hil nginom la hiru bandon kumi kene je kendo hispa hektar no blei hapadeng la don kawa la don kilum la don karyat la don ki eki nomor kani ka SOP jong ka mekhlia kumba kalong mata kalong kami hap hiru ya ka to por kopi lani ya ka jinglong jingman jong kilum kiwa ha ka jala mekhlia tina takdau na kaleng jongi yang aida ka jing tho ka basai mtasngi badi pendu no ya ka ne ka SOP jong high level but lada ka central government ka syak bandon tang 100 hektar ka jaka ti beli pat ngi mengi nya banon ra adu 6 hektar kata ka di ke ban kong kamat ke baar ke bangi ni sungkia na kaleng jongi ya ke bangi lapha ban pembet kolong ba kat kum kene ke SOP la syak ya unu breu ula bandi bukhar ula bandi company ne mano ban suyate tang ke agreement bat kita ki try jaka bat saya chakmat ya ka ta ka jing apply lesson kabomut bo bukhar ta ula banate agreement bat unu badai tribal badan kendo bat ula la yo ban yo ya kata ka prospecting lesson dan mining lesson kabomut bangin ayat ngin allow mentaya ki non tribal ban step in haka cool business ya ke babaro si kata kim semlayu olat nama boleh ke don ke protection jongka lang up ke jongi tinri kat kum kene ka rule menta ka ongba la syano ban sute agreement kabomut ke i bajia kabomut kalong ba nang kong tu kino tribal kin sayo alat ya kaban ya keni lang ya kene kam but ka ba arpat kalong la long bangi legalize no directly ya ka benemi haka cool trip boleh ka benemi kenong syak ban ya le business tribal ban non tribal ka prohibit re mental lengba kan ni kemud indirectly pingi legalize ya ka benemi ya te komud kan ni ka sarkar menta nolor bakawan ra ya ka high level policy ka ile ru ban wara sai ki dikhar ban step in ha ka business but ka legalize what ya ka benemi transaction ya ka ba ki an ha ka jalan makhlia kila khang persya ya kane kam tina khleng jong ni ki samtil kisen kumang ong ka HYC ke HNM ka COP ka EGNC GSM ni ladawa anak sarkar badi ban weng ya tu agreement but ni di ban sya tang ya ki tribal bekinete agreement para tribal kata ka di ban kong but ka baar kolong di ban weng no ya tu ka 6 hektar lada ka central government ka sya tang 100 hektar ke jaka ban apply ya prospecting lesson ti beli pat ni mengi haban wan ra ya tari 10 hektar no beli kumbang ong phi ka jinglong jingman jong ka khandau rung imdan hiru ban nolor kata pat kan wan ra tang ya ka jing yo spa jong kato ka ningot ki he spa bat jong ki rushmet